ai wai kine ki substation hapoh ka diesel company. Te ngi wan ban ïakynduh CM na kata ka bynta ban pynsngew lang namar ba ngi i ba kam long kaba ïaid beit ïaid lynti katkum ka jinglong jingman katkum ka rukom. Te ngi i ba ka don kaei kaei kaba ym itynnad, te dei na kata ka daw ngi wan ban ïakren bad ban pynsngew shuh ba dei na ka bynta kane ka bynta kaba ngi na ka liang party ngi pyni ba kaba ngi i ba ka don kane ka jingeh te kaba ki kren lut mo. Khamtam na ka liang ki nongshong shnong bad kumjuh ki seng bhalang ruh. Te ngi na ka liang jong ngi ngi pynsngew namar ba ngi ong ba ynda long kumne te ba keep an awareness buh shuwa nai pat ïaid shakhmat ïa kane ka kam ïa ka kham bha. Te na ka liang jong u Chief Minister u ong ba ïa kane ka bynta u ong un sa leh ïa ka donkam, un sa khot ïa ngi na ka liang ka minister ban pynsngew bad ban ïakren bha ïa kane ka bynta. Na ka liang jong ngi pynsngew ïa kata, ba dei ban sangeh shisien shuwa. Ap haduh ba ngin da shai lang baroh, namar ngi ym shai na ka liang jong ngi. Ngim ithuh ithaw ba don ka krum kram. Te dei na kata ka daw ngi pynsngew, te na ka liang jong u ruh u ong ban sa khot kyrkieh noh ïa ngi minister, na ka trai ki political party kiba don lang ban pynshai noh kane ka bynta. Bad ngi na ka liang jong ngi ngi demand ba pynsangeh noh shuwa. Te hynrei ka ong phi ba dei bad ka jingthung ïa u Chetri kum u Chief Engineer ruh nga ong phi, kato ruh ka dei kawei ka mat ba ngi la pynsngew mynta. Te kane ruh un sa khot ban pynshai lang ïa ngi baroh ba dei ba ngi mynta ngi ong ba buh shuwa nai pat leh ei kaba mynta, kumba ngi i ba kane ka long kaei kaei kaba ktah kumba ïa ka kum ka liang jong u Syiem. Halor kine jinglong jingman, hynrei na ka liang jong u u ong kawei, u ong ba lada phi sngew ïa kata phi i ba ka don ka jingbym ïaid beit ïaid lynti ka rukom treikam treijam, ïa kata ban shim khia na ka liang jong u ban pynbeit ïa kine ki baroh. Hynrei un pynshai ïa ngi kine ki jingeh baroh kiba kumba long ba man mynta.